Kanong ngelam jengki Asha ha Meghalaya kakong Mjun Mersing kala kenok baka sorkar jela kakwa pen penyelek thma ha pedengki Asha bat ki Anganwadi bat ru kakwa pen penyelek thma ya ki Asha bat ki Borshnong. Katei kanong ngelam Asha kala kenthok ya ka jingkren jong ka menteri katanat ka koi ka khya ka Dr. Amparin Ningdo baka ong baki Asha ki wan ban ujor ya ka jingyo jengki Anganwadi. Kakong Mersing kala ong baka Meghalaya Asha Workers Union kampat ju ujor AA ha kabayade bat ki nong tre Anganwadi namar ki snuthu bakum ki Asha ki don ka jinga tre lang bat ki Anganwadi ki badan ha ki shnong ki thau. Kan ka stem to memang sunge kan dai ka nong penia seneu ka kwa ban penia le thma ya ki Asha bat ki Anganwadi ka kwa ban penia le thma ya ki Asha bat ki Borshnong namar ka Meghalaya Asha Workers Union kampat komplain si senro ha ka bayade bat ki parlok Anganwadi namar ni snuthu ni kum ki Asha ni don ka jinga tre lang bat ki Anganwadi ki badan ha ki shnong ki thau ki jungi ni tre ki lang ya ka kam ni snuthu na ni rong ya me Rai haka kubar kabalade kani hadel jo kalai phau trik la na ngamba kala ba ka an priyan ko ki Asha ki wan ban complain lani ki nuljo re ki jingyo jom ki Asha bat ki Anganwadi ngasno bano kat ka health minister ka ba mai la shong ha ki shuki ila de ba par khak kuno ban kran om ban pne ki thma yi ki breu ki ba ko jo stir rai la na ki don ki jingyo le mai ko ka minister ila de ban sem ya ki jingyo ban song la de ban tem ya di haswa baka kan kala shusho ngapen ki ong manyen sa ya ka training ha ki VFC ki village health council bakin trai ya ka kam ba ki Asha ki lang don ha ka strai ngaswang bandong ka jingmon ka jogi islam ban punya syurut se ki Asha ba ka shnong ka tau ngai ngaswang bandong ko sarkar kirang ma shnong ki jongi ki pai bandong shnong jongi ki ye ba ki support ya ka Asha ka jongi namar pelai ki o ye ki jingtrai ka ba maka ka trai ha po ki shnong ki tau ni song burong e lada ki VLC ki la ban sing ka kam ngai ni song tho ba pli ki nam la without any training ki nam la ban sing ya ka kam lada pi ong ban ai training ki kumbai sar mo me ni dang pni ha ka news ha press release ke jongi tang ha ka training kumbai ki Asha ki la iklan man ne kan sim par ha do lai snam tam ba ki pnap ya ka kwat jong ki Asha na do ka po 1 to 7 plus lang ta sa ki practical kemudian ki Asha pihapan ai training na ki bon bon snam menta leng ba na ka jing kwa ka jong pi ban khan ba ni ki Asha pi ong ba pin ai training ki wai ka ha posisi asni ki la ban kan matrai kam ni ke masuk ki breu bakin ka lagi ki blood slide bakin ka lagi ki blood slide bakin le ki sample la da ki yo e ka training ka batang shike ka ta la le san minit matrai kam ni ke masuk ki breu bakin itu ki sign and sumtam jong ka TV bakin ka lagi ki sudam bakin ra se ki CNC PNC la da ki yo e ka training ka babiang ku bagi Asha ki la le ngasau bandong ka ne ka sarkar jongi kala syukran la muer Batlo, ngasau to ka persiapan penting kok tempatnya ke Meghalaya Asha Workers Union. Henrai ngasau bandang bagi Asha jong ke Meghalaya kimdai ki bakti henrai ki dai ki reslo. Don nating. Lada ki bang Asha ya pipinting. Lada don mano ki bandot padu wangnya ki Asha ha kapor jong ki ki. Kamot ka Asha Meghalaya Asha Workers Union. Kan nom sok than. Bagi so menang pada nak kesni lo. Baka Meghalaya Asha Workers Union kan nom letrai kan nom pendam lane kan nom sarandang kan baka state government hi kapat ai kalu ka assurance ka penuh dia ki Asha lada pemai ni patrai senon ya kakam ni song we pipa yang ni bagin trai pim don hok pat hukum yang ni pim don hok pat hukum yang ni lada pidai ke kami ke batia biar ke kia ke syong ke jongi ke sa ke tengan ke jongi pidon hok ban hukum ini ban senang la ne bat ni yang ni yang lenti ke baba klara dan ni apa nai pidai ke kami ke bom te biar ke jinge jong ki kon ni sa ong yang pi ba pim dai te ban hukum iki kon nama pim te ki sa tengan pim te ki dia surat pim te ki shin ne ki kriat kham kam ta ke portalang ai bagi Asha ki long kon ki kon ni awan kagba kosok kaki kampat suang thoni ki jong ki
Mana kalian untuk kami kalian asal watas union. Sashi sian mata kasih ngapan benda bagi asal kinom pasangnya ya kajing. Kinom pasangnya ya kesuai kijoki. Mereka kita continue kan bagi nom padio ya ke asuransi kababiang napo jokes jengko men.